Ka arpau tarik rempang arja arpulai, ka de sengi ka ba ka jella kala yok pedang ya ka wei ka kubor sngosi, halor ka jingklat jong wei na ki nong mi khmat pat ba, uba harju don ku par roy lingdo, uba ki pat ba ki khot i do mahe don, kumju ru uba don. Bat ka ni kala kata bahai ki pat ba jong ka wei ka constituency, ka so yong constituency. Nalor kata ya ka kurim bat arngot ki khun kan thop ki bahai ngasam, bat ha ka de sengi ka arpau tarik rempang arja arpusau, ka beri ka lingkhu sengi yap ka basisnam, ha ka jingklat jong niu nong mi khmat, kala don ka program ka bala lek kerpang, kum kadak ban sa jingkin mau, ya ki kam bat ki mat di jong umahe don. Ka program sa jingkin mau ya ka jingdap sisnam jong ka jingklat uba HDR, ka bala long hni ka sengi ka arpau tarik rempang arja arpusau, ha ka yeng sa jong uba HDR, ka badon haso yong, la sakhi ka jingwan tu jong ki pat ba, ki bala kot hajar ngot, ki bala poi kat kum ka jingkhat sngob ha jong ka yeng ka sam, ki paralok parajor, ki bah yeng hasam, baru MLA ka so yong uba sensyar ku par roiling do thaba, kan thop ki noy lambat ki nongket kam na ka sang UDP. Kumban chupen kan ma uba HDR hakapor bodang dan hakasla perthai ula long usakri pat ba khamtam ya ka so yong constituency kumu MLA hadu arpusan teli kisnam nadu usnam khat khandai spa prapupra kabola yo jing job ningkong na ka tiket jong ka Hill State People's Democratic Party HSPDP hadu usnam khat khandai spa khandai pupra bat ban beteng biang hausnam arajar lai hadu arajar pra hadu arajar khat lai bat arajar khat lai hadu arajar khat pra naga seng Congress uba HDR ula longru MDC na so yong nongspung constituency kabola yo jing job house nam khat khandai spa khandai Hakipor ka jinglong MLE uba HDR ula long menteri jong katanat kampo yeng hapo ka sarkar Meghalaya United Alliance MUA bayalam khmat daw Dr. Mukul Sangma kum menteri rangba kum kadak pan im ya ka kerteng bat bansa ka nam jong ba HDR hakmat yeng jong u ka bahaso yong la tay yo moddur jong u haringkat ki jingtho ka bala play pat ba ni ka sngi da ka kurem bat ki arngot ki khun bat ka babut da ka jinglek bu sentiu haswa ka ni kala donru ka program ka bala yo ya ka jingkren lengkot na ki khun bat kum juru na ka liang jong ka seng UDP so yong circle uba ke kharbuki kan thobru ki jingruai na ka Maribon KH Memorial College bat na ki longkme ka balang Presbyterian Jem Memthlan so yong hakaway na ki jingkran ka balak ran na ka khun jong ba HDR lingdo ka samla Marveline Greece Ramai lala ban yo sngo ya ka jingpan sngo lor kumno uba HDR ula pulot ya ka por wat haba umlong kumu MLA bat ru ban ong ka election arjar khat pra ka ka election ka bala penmong bahaya yo kupa jongki kum ki khun hendrai ka long ka ba phalla bukhlam ran din ban shakri ya ki pat ba duba imahe ina kana ka putai shi semling ku benda la shom ta da ying unai ila ino shadin baru ki kun ki haja isau bangi Kempat dengan gajing kemang bagajing sengok teli idak yaisa hagi kumnuke nila ngile haba pi mahe piladon selindet
ubana kasgi but klem daklet no yanu ni sungo ya pi baro ba ni pian burom na yeng ngasem jongi ikho dikti ya ka jingkloi jongpi banwan yasno ktilem bat ni hagani kasgi bakar pang bangin kenmau burom ya ka jingdo no kabasnusi khang kaba sisnem ya imahe hoat ka jisusi bat udo ubadum udang yai tap haga yeng gasem ka jongi hadu menta henrei ka jingdon lang jongpi baro ka yai aimen si mingi ka jingdon lang jongpi ka de ka jingi ka jongpi ya imahe bat ngangai scam bapiru pila yo mat ya kajing jiksanya jog imahe takdaw pi la pelat por kenang banyadon lang hakani kasini hakai kasem wat hapring ikam kijong pi ibobon pat habang akren ya kajing pat kajiksanya kaba mapi lapen I bat ai ya imahe ha bat ya kajing kasem jongi pinkan mau pat yang ya kajikan maya jong imahe shwa beni ino ya nga ya pi na kani kasla pertai da ka baong omdan pisa omdan sbai ban thi ya kajing jong pat jong pi kajing bat kajing senya kalong papador kam kumta kayeng kasem da ka jing senya ngisngo sarong ba yo ya kayeng kum mai namar iklem yalam tang yala ka jong kayeng kasem henre ilam ru ya ki babon balang iklem ai ka jing jong I tang hala kayeng kasem henre ka jing ka jong I ila sam lam siya imlang salang bat ka yeng lunut bat kubar ba ka jingdo no jongi ya I kalawan ra ka jing ka ki umat hababun ba ki yeng isem ki parlok perjot bat kamtam le ya kinokasyan iba jongi bat ngakwa batong ya pi baro khantam le ginong kasyan ba banga nang ngos sa aram sibut haba hapi ya ka jing kasyan bat ka jing buram jompi ya imahe Mapino yang
iketeng I Horju dan kupar roiling do ba la khai I haka aku kenai terik ujun kat kenai spak san pusan but ideru ikon jong ilit sentina lindo thaba but ilit Horju kurba but ide iba nikong dakihnyo much para Di papa ila pendep ya ka kelas 12 science na po St. Anthony's College hapo hatas nam kat kenai spa new puwe but ila pendep ru ya ka bachelor degree haka senam kat kenai spa new tu sa na po ka UI ka college kata ka St. Anthony's College di I nadu ka por ba idang long samla I julong I basong shit ba ban yarap ikipai ba ban syakri ikipai ba di kadi kata ba ikwa kabala pelong I ba inlong kung uling do so ayong mautab house nam kat kendai spa new pupra di hadin kato ila kwa shishu baniara banyo ban syakri kam ba nakabenta kipat ba di sutho ba da ka ba isyung ya kabenta kumu MLA ne lada ya kon ya ka election MLA ila shishu ban penroi ban pin bahai ka constituency so ayong de kade ha usnam kat kendai spa prabupra bai papa ila ya kun nikong ya election MLA na kaseng HSPDP hakaba ila design shwa na kanika kam kum lingdo so ayong but ila adong siya kam hima sima jong ka election kat kendai spa prabupra but ila job ru house kat kendai spa kendai pulai ila job yang but kadai hakasnam kat kendai spa kendai pupra ba ila rem henry kata ka klam pendu min CME I dang ka iklan pendu min CME henry ka penongi I ba intre shu ba intre bahana ka benta constituency ban yo ben kata ka jing I nakifat ba komta ila yakon ya ka election jong ka MDC ha kat kendai spa kendai pu kendai jong ka HEDC ha ka ba ila job but nadu nang tai ila yai job she job nadu arhajar lai arhajar pra but arhajar khat lai but hakitu ki por ba ila job ila long ru kum MLA but minister jong bopher ki department kata ngan sujia tang khaniat mangam la shu kum ka PWD department ka home department ka PHE department but kum ta terter but nabarat ka ohoi I yenru naka sen congress hakatu ka por ba ilong minister but nabar ba I papa jungi ilong ibre iba sutlat bah ban train na benta kibat pa but ila ale bun ki kam ni tang hapo constituency jungi but shabun ki jakaru hapo shilong kumta ila yo ya ka International Achievers Award kabala ai ne kabala penkop burom da deputy prime minister barim jongka Thailand house nam arpunyo tarik September hajar khatnyo kabala long hapo kari UAE kaba kadi hapo Dubai henry ikramla Malaysia namarba kibun kikam kiba imla ban kiamma te daladan nang taru ila yakun yak election hajar khatpra jongka MLA but they hakani kasnem ba ila rem ila sha apen rem no but nakan mau ba por ba iram hakani ka election kakta bhai I kakta yang ni khun ru dali perkhat ru kakta henry kadi hakatu por pat ba ni kayen yo banis pilot por bha bat I but kata ka jing ram jung I kalong ma pen kersi I ba yong ngantri bha ngantri shu ngan yo bia kata ka jing shania na kipat ba intre shu iklam du min sim tidak ada nang tapat ila trei por badan covid ru imi be ni onai mi than papa mo bala arang ba yo omlong yo nama ka jingpang ru baltien di yo ngamla ban I kipat ba ngade bandon lang bat kipat ba bangan syakri kidan kam yanga di imi be yang ni tien tang ma imi be itang ba kan lele fe bala ada ubele I bu nama kaji jong kipat ba kadi kata kada wai thai ka bayadai I te dala ada bantai layak hun saya kanika election arhajar akulai hakaba ila yasno no bat ka UDP bat ka seng UDP but kadai hapadan kajing kun ka election ba ila trisi tompalat ba ila kwa sisa kanika election ba in job
Tingi kum kayin ru gimla ban khan namar ban i ka e ba i lang kum kayin ti I papa ia election or idang prepare nak bentaka election but hakata ka jing prepare jong I ka ba idang dan haka rally mo ne ka meeting ka jingpang kalaban kan sani I kendet ni klam banai I men step tingi ni shublan yo ka phone ba I papa la ra siya Bethany Hospital one would work by la pangjur tingi la ya let would hi klem yo kren klem yo pet mangale ti iring kumto library la klan no ni kaying ng klem yo kren klem yo pet I papa I pai ba aru bun klem yo kren ti haka aku tarik Februari Arja Arpulai untuk lagi ila I no yang la I pun suat ini. Ti apa bedong ru ba I papa I melong re tang nong yelam jong pai ba I long pa jong kayin ba dadan mai I kanong ni sngan I penbiang lu ini na dong sedong yang I hingan jong I mami I ba ba I ju snang ju kraw ini ru haba ni bakala ba I ju ong ru ini ba Ladang ile ni deban le bahaben kata sikai yang ai hebru bahaban ile ya kanu kamru ni deban dalle ngadu namen siem ngimli ban perkatang sepanga jinyo mentoy kajinyo mentoy ko wanda ka ba ila ban yarab ya kipat ba ya kibadan kam but ila long ru kum advisor jong ka kur thaba mautab house nam haka katsan tarik ujulai arhajar katsan ba adu kisni khadu jong I but khadu yang pa bedong ba papa dang kerku kedro yang I mami yang ai habat ya I lok janga ki khun ki sia ba ro ki kha dang ya kerku yang bang dan kampalat ya phi ba pendang ya kerku yang but kerku ki pai ba ki ba it ba thon ya phi kat ni ki lawan pensingan lang yang ka yin so marwai lang I ya phi baro phi dan hanne Kubleshibun but papa nginyai kenau ya phi nginum kelat daliliru but kumaki ong mentan em kerteng sa kanan kubleshi hajamu kabagikan mau ya kalang ku siap kabanangkong joiler SDR lengdo marwai kabaga akan mau ya ka apotrik jong mulai prori jong snam arajar apulai pangyo bani syong khaddu bat I henteh mau maram lapen kan mau ya nga bangam labuya snow kata kasnem kalaya man manta la shisnem miladap hagan kasni kabamanta natrai baro isaki mangi kumki ba kamtam kinokarsyan idon lang kinagapor ikan mau iki mati kum bikinong ruai nang mata nagadong jam tlen larwai ikan mau iki mati joilet SDR lengdo kabailale ban baidang long nong ikmat jangi baidang don hasla jeng partai Kimati kabangi barang isaki kata la kalong ka thungkam thungjam yaki khon samla hak slong ka per jo ka constituency la kalong hak jiwan ra yaki development hak department ka per kila don ne post yom lang ba ka jing trai system ki jami ba hak jo ka por kom ki pararan ba ngideng keren gini gisni benai ka belalena bala da ilet isda alang do idan don hak slapertai I ong ba ketika PWD division karena melek semua plang I garmen kanwan hasoyong kejingkran ni ikran bang ikran hadu katang I bau riu rang ba unong yalam ba sisya baru long ba badan kabor ban yalam na banwan ra ginu ki development ni jingro jingpa hapo ka konstitusi ka ba I kejenge itai di tibati ka ba I lale ka bangam la ban nyo ka bangam la ban jer kumugin dengan negara kita pang mentah. Patat kau ini kamsu tenat tang yangi kat badan hendak kapor. Manasno benar usnam arah jalan pulangi kan mau. Ya gajinya kenduk bagi kenduk hangne ni. Ya kaba I wanra ka kubor ka besul tenat Kadai kabaidet isda lenggoi lawan ra gajing teli ya gajing kasem laga longi tersak para rengkat lem berkikun kikti I bagadai kama deka kam dan mati ka tersak jikan mau yangi kibalong kino kersian ki kijongi teki parlok barok kat bedon ka kapor berkaklim bat ka bamta
Nakwa bangin lem pelip yau sai teng ubai ilayalam bakum bagila ngin ya katang penci syahi bangin Syamlapa pelip yau sai teng jongi ban yai teng ban ying jong ki baginang mi kenong yalam ke bangsan syar ya ka konstituensi jongi bat ya kejala hibrakowe akan ya ngin kun kai tada kaji kuno I bahe ka jinjap sisnam ngin play lumot bahkan binang terku ini ya kayak yang kasam ke jungi ya kikun kiti baru kunju ya ki pai ba ki be ya ki bathan jungi terima kasih lah play lumotตอนนี้ทับ4 บาท Shania